Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kublay pi baro ngi pedang sobhay pi Shaki Khubor Bakongsan Jong Taïew. Mga I Florentina sun bat ki Khubor ki long kumni. Ukertong ka Voice of the People Party uba Edison khar umnud ha ka si balang uklemla ban wan yashimenta ha ka common platform ka baningkong ka balapulong da ka dorbar shnong ka maulai slai karya na ka benta ki hinriungot ki kertong ki bayakhun ya ka election MDC na maulai constituency ya ka ne ka common platform la khot hadien babaro hinriungot ki kertong ki la menjer ya ka jing terwa jong ka maulai taun dorbar Kamaulai taun dorbar, kala terwa ban pelong da ka common platform, hadin babun na kinong shnong kamtam ki kemi ki kpa, kila penpau ya ki jing baki khana school, ki don hapdeng ki examen baper, namar ka jing lang pad ba, ban lap election kan kta bat penthut ya ki khana. Henry, tang sangot ki kertong ki lawan ban shim benta ha ka common platform, kata laingot ki kertong shimet, uba proses ti saukme, ubade u MLA barim, uba Taïew pathaw, ubade u MDC, bat uba Saybor lang lingdo nonglat. Kiwei pat ki arngot ki kertong, ki balawan sya kani ka rinsan, ki kentop ya kalong keme ka badain ka kertong jong ka BJP ka kong Daniela nonglat, bat u kertong ka Kongres uba wanseng di jerwa. Habakren ha kani ka rinsan pat ba, baro sangut ki kertong kilapan pau ya ki mat ki baki don bantre, lada ki pat ba ki penjob ki ha kani ka election. Kila kerpat ru ya ki nong jet jong ka molai constituency bakin ailat ya ki ban mi ikmat kum ki MDC ha ka KHADC. Nakalyang ukertong ka Voice of the People Party na molai constituency, uba Edison khar umnud habakren ha ka jingelang pat ba ha molai nonglum, ulapan syai ha ka bayade bat ka jingpep jong u ha ka common platform, ka balapelong ha molai slai karya, ha modern school Christchurch, ha ka santerik urempang arhajar apusan, Henry kani ka day baka seng VPP, kaladon ya ka jingekren penbet bat ka molai taun dorbar, ha ka ba kalap ha jet ka way ya ka party, lakan jet ya ka jingelang pat ba ne ka common platform. Bat lada kim let show siya ka common platform, kin let pelong ya ka jingelang pat ba, bat lada pelong da ka jingelang pat ba, kim la show banyashim benta ha ka common platform. Kumta ka seng VPP kala jet ya ka jingelang pat ba. Kakenhun ki nongking liang ka jilla, kilawan pai shalayeng ha ka nyotrik urempang arhajar arpusan, hadien bakilala ban penpau ya ka jing tibet ha ka 38 National Games arhajar arpusan, kabalalong ha Uttarakhand. Ya ka ne ka kenhun, hapo ka jingelam Uyan Stewart Vincent, bat ka Sheila Vincent, kum ki nongseng ya ka Meghalaya Canoe Association, lapdyang burom da ki dukhat ka Meghalaya State Olympic Association, bat u District Sports Officer ka Ribhoi District, uba Bobby L. Nongbet, lembat ki kemi ki kpa, ki bahayeng hasem jong ki nong yele kai, hakat lingsun ka bahago hati. Ha ka tega limpung, kabalalong ha Uttarakhand, u Vikash Rana, ulakhur ya ka Tamakser, ha ka men's kayak cross extreme slalom, ya ki Tama Rupa, lakhur da ka Elizabeth Vincent ha ka women's kayak cross extreme slalom, bat u Indra Sharma ha ka men's slalom C1 event, bat u Pinchngan Kurba, u balakhur ya ka Takmar Nong ha ka men's slalom K1 event. Kini baro saungut ki day ki baha hapo ka Meghalaya Canoe Association. Kat ba ya ki weipat ka Takmar Nong lakhur daki arngut ki nong kingling jong ka Rowing Association. Kata ka Kiran Devi bat ubi Anandani bronze ha ka lightweight women's double sculls. Ki padba nong 8 football ha ka janmiet jong ka nyotrik urempang kilasdang banyawan Shapulo Hamadan yele kai ka Jawaharlal Nehru Stadium. Banlet sakhi ya ka jingele hapdeng ka North East United FC bat ka Mumbai FC. Kani ka jingele kai kalong ka Basongshit bha hapdeng ka North East United Football Club bat ka Mumbai Football Club. Namar ka day ka sin baningkong ba kani ka jingele kai football bahe ha India kalong ha kanong ba Shillong. Kiriu 8 football jong ka nong ba Shillong kilalet banyang lan nadu kapor khandai siteng min step ha ka sngi Nyo terik urempang arhajar apusan hakmat ka jaka di tiket kabalabu ha golfling
kabaladan kampaji ya kamadan football Jawaharlal Nehru Stadium Hapulo. Na kabenta bakin yo bandet pitkai ya kani kajing elekai kabadai kasin kabaningkong kabala pelong ha Meghalaya namar kajing elekai ISL kajulong hagohati. Khubor badai Jong ka Meghalaya State Pollution Control Board haringkat bat kajing trilang bat ko office Jong Deputy Commissioner ka Riboy District kilalet ban khang khrdep no ya kumbahan riutli ki karkhana penmi tedam jabo ki badan ha ka export promotion industrial park ha bernihat kitei ki hindriutli ki karkhana ki bala sha khang khrdep no ki kenthop ya ka Shyam Century Ferro Alloys Private Limited ka Khasi Alloys Limited ka Nalari Ferro Alloys Private Limited ka Pawan Casting Private Limited Kap FW Ferro Technology Private Limited bat ka SR Bioproduct Private Limited. Kum manchukudo hangni kathan bernihat kade kabala paunam kum kata kajaka kabadon ya kaleer kabajabo tam hari India barok kawe minta la ASEAN kenti. Kata hausnem ubaladep bat minta usnem thamai ru kumju bat nakaliang jongki patba nong shongshnong bunsin ki jukenno bet yaki karkhana ki badon ha kate kathan. Baki day badan ki daw jong ka jingjur ka leer jabo. Hakapor miet pat ki he officer ka MSPCB kila pelong biang ya ka jing let jurip. Shaki karkhana ki badan hak hat lai mer ringkat ka jingbu ya ki kor ki bor ban khmi ya ka jing khot ka leer. Hindre ha ka te ka jing let jurip shimla lap satya ya ka jing penmi tedam. Jong kite ki karkhana na bala sakhi baki don ki karkhana ki bala pensange trekam bat ki don pat ki ba aidao bala pensange na marka jings new bathut jong ki kor ki bor habayekren bat ki lat pathai khubor hadien jong ka jinglet jurip hak hatlai mer uba YF lalu u environmental engineer ka MSPCB ulayathu banaka liang ka tanat hi ki jupelong yakum kini ki jinglet jurip nakapor shakapor hakkel lengka jela laka de kapor minsngi ne damit ru khnang manlap ya kinu karkhana ki bayat lat ya ki kendon penmi tedam jabo kumbala bu ya ki bat pentip ru balas dang ban pinjur ya kani ka jinglet jurip na du ka arhu sauterik jong ubnai kala lingkot mentausnem hadin ka jinglet ujor ki babun nakaliang jong ki patba ka than bernihat uba lalu ulayathu baya kitei ki hinriutli ki karkhana ki bala khang khrdep no lapha ru bakin siu ya ki environmental compensation kabadei ka khajna halor jing penmi tedam jabo ka jongki ka balong shabar jong ka an ne ki kendon balabo persha yaki bat pentip ru banna kaliang jong ka MSPCB kala dankuna saulak tingka ya ka Shyam Century Ferro Alloys Private Limited bat arlak tingka ya ka Khasi Alloy Private Limited. Nakaliang uba lalu ulapan pauru ba what happening ki jing e ki babun ki bakum ka MSPCB kaya kendu khamtam na ka jingduna jongki nong tre bat ka jingdan tang ka wake office trekam nakaliang ka jongki kindang yai beteng ban pelong ya ka jingjurip nakapor syakapor omtang habar nihat. Henry Shabaro ki we ru ki benta jong ka jilla kat kum ka jing ujor jong ki padba. Kaseng Khasi Students Union Sengkme haka hanyotrik urumpang 8,000 apusan haka sin kaba ar kalayo ban pelong biang ya ka exam nakabenta ban jit ya kitu ki balet sha hikai pintbit nakabenta ban yakun ya ka exams UPSC Hanong ba Delhi. Habakran Chakilat Pathai Khubor u Assistant Education Secretary jangka KSU Central Executive Council uba richest son Malnyang uloong ban nakaliang kaseng kan sajit yaki khna ki bawan shakmat bakin let biang ban pintbit ha Delhi nakabenta kan ni ka exam uloong bakidan kumba shispa tam AA ki khna ki bawan tho ya kan ni ka exams ki bakan thop ki basa ha Shillong kumjoru na ki we pat ki than nong kendong uba Richardson ulapan pau bana kaliang kaseng kalashim ya kan ni ka sinjam kade namar babun ki samla ki thrang banya khun ya kan ni ka exams Henry kimla bansha hikai ban pintbit ha ki jaka bakham biang kum kanong ba Delhi namar ka jingshem jinjar hayeng hasem kumta ka ni ka sinjam baka seng kalashim ban ai play la yaki bakin la ban let pintbit shushu ya ka jing thrang jongki te parlo daki tu ki khubor ngila poi sha ka bakun kat hadu bangin daya syambyang hakaway pat katayo nga ay kublay yakapor jong pi kublay shibun.